Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curvv SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. Ka Dorbar Raid Namdong Ryngkat ka Elaka Nongjngi ha ka 23 tarik u Naiwieng 2024 ka la pynrem jur bad pyrshah ïa ka jingphah pynlong dorbar ka Administrative Officer ka Jaintia Hills Autonomous District Council ha u Caretaker Thadmynri ha ka 25 tarik u Naiwieng 2024. Ka dorbar kaba long kyrkieh hadien ba la ïoh pdiang ïa ka hukum katkum ka shithi ba la phah ha ka 20 tarik u Naiwieng 2024. Ka jingpyrshah jong ka Raid Namdong bad ka Elaka Nongjngi ka long halor ka jingkynnoh ba ka Administrative Officer ka la kular ïa kane ka kam khlem da jubab bad peit bniah ïa ka jingpan jingshai jong ki paidbah ba ka shnong Thadmynri ka dei ban hap hapoh ka Raid Namdong Elaka Nongjngi naduh mynshuwa haduh mynta baroh ki kam ki jam. Ni ka step da ïoh ïa chem wa ki waheh ka Namdong. Kani to da ïa chong ïa pyrkhat kam ka meeting, special meeting. Ni ba hadien wa da ïoh ïa ka chithi na ka council wa da phah pynman dorbar ïa u caretaker yong ka Thadmynri ha ka 25 tarik. Te da phah chithi ka council cha ka Namdong cha nga u Doloi. Te ni da ïa chem i ki nongshah khut. Ni ba leh wa pynman i kani ka jingïachem to sniaw lyngngoh i lane phylla i. Hadien wa da ïoh pdiang ïa ka chithi na council wa da phah pynman dorbar ïa u caretaker yong ka chnong Thadmynri. Wa pynman dorbar chnong ha ka 25 tarik. Te kani ka jingphah ka office wa pynman dorbar chnong caretaker ha Thadmynri. To ni daw da thoh chia ko wa to ni daw wa ka chnong Thadmynri da dawa ko u psiah kyrpad ki ka office wa psiah noh chapoh ka Elaka Nartiang katkam ki chithi ki wa da pyntip council cha nga kam Doloi. Te ni ba hachwa te na hadien wa da ïoh i ka chithi te na ïoh nga kam Doloi ryngkat ka council da ïa kreh lang i chirup chirup. Wat council leh ym toh di wa phylla da tip i ko wa toh ka Thadmynri waroh chi katto em ka hapoh ka Elaka Nongjngi. Te ko pynphylla druh toh wa na i daw wa ka council dang duk ko u pynman da ka dorbar ha Thadmynri ïoh ïa ka jingche. Ni ba na ka liang yong nga kam Doloi leh da dep i ka jingthoh da dep pynche cha council ha jingïatoh wa ka chnong Thadmynri. Te nga kyrpad ïa ka council ka office wa em burom ka wa pait ïa ki elaka ïa ki chnong hapoh ka elaka yong i. Wa sngewbha man wa pdiang ïa ka jingkyrpad ki yong nga kam Doloi bad kamjooh leh na ka liang ka elaka wa bichar bniah ïa kani ka jingkwah yong ka Thadmynri. Ni ba ko em nongrim heiwon heiwon. Bad na council leh jan da tip beit ko wa toh wa ka chnong Thadmynri em ka hapoh Elaka Nongjngi. Tang ko pynphylla wan wa i leh wa ka council wan dang duk wan ko wa u li pynphah pynman da ka dorbar. Khnang wa ïoh ïoh ki ka jingpynchia na ki nongshong chnong. Te ka jingsakhiat nga kam Doloi wa da ju pait da ju sumar naduh ki longshuwa mynshuwa haduh ko bateng ko katni. Da sumar i da pait bniah i da sumar ïa u pud u sam ïa ka elaka da synshar hapoh ki chnong ki thaw ko em hapoh ka elaka katkam wa ju man mynshuwa. Hynrei mut ko wa khyllipmat mih noh kani ka huri hura. Te ïa kani hi na ka liang yong nga kam u Doloi kyrpad ka office ka kreh lang ko wa i kam ka elaka bad chirup wa nga u Doloi. Khnang wa ïoh lait iwon iwon i jingkulmar lane long lait iwon iwon i jingïapher jingmut hapoh ka elaka yong i. Wa pynbeit ha kata ka luti ka wa toh bad kawi toh ka jingkylli ni ba wa Shi katto da tip iwa toh ka Thadmynri em ka hapoh elaka Nongjngi. Naduh wa wan shong shnong ki hapoh u pud u sam yong i. Hadien wa da dep wan ki hapoh u pud u sam yong i, wan rep wan riang, wan shong wan sah ki, neibynta u rep u khih u khan ki. Te hadien wa da ïabun ki da pynman ïa ka kam ka chnong. Te da tip iwa toh ïa ka chnong leh, shuwa u sdang ïa ka chnong toh deiwa tip hi ka elaka, da wa tip hi u Doloi yong ka elaka Nongjngi. Ymtoh deiwa tip u Doloi elaka Nartiang. Te wa phylla wan katkam ka jingthoh na ka, katkam ka jingpyntip na ka office wa ka chnong Thadmynri. Da wan noh ko psiah noh u uiñ biang, ka jingmut ka ktien uiñ biang mut kam ong sñiaw kamwa mynshuwa toh ka Thadmynri em ko ha ka elaka Nartiang. Hynrei man ko phylla wa toh wa ka Thadmynri mynshuwa ym ju em u pynhap ïa ka hapoh elaka Nartiang. Syndet syndet mih noh ka jingdawa pynhap biang sha elaka Nartiang. Te nga na ka liang yong nga u Doloi kyrpad ïa ka office wa ïakren lang khnang wa ïoh u lait u thut lait u wit hei rukom synshar khadar yong nga kam Doloi hapoh ka elaka. Te nga kini don hi ki message ka kyrpad ïa ka office. Sngewbha pdiang ïa ka jingkyrpad yong nga kam Doloi bad kamjooh leh yong ki khon ki elaka hi waroh wa ym hau pdiang ïa kam kini ki jingdawa. Ym hau pdiang kam kini ki jingdawa na ka liang ki chnong hynrei toh bichar bniah shuwa ryngkat ka elaka iwan iwa toh iwan iwa lait. Te na ka liang yong nga kam Doloi sñiaw wa toh sñiaw khia haduh katta katta lane mut sñiaw lyngngoh i leh wa ka jingdawa yong ka Thadmynri toh tip i na ïa i daw. Na ïa i daw wa ka chnong Thadmynri waroh shi katto em ka hapoh ka elaka Nongjngi. Hynrei na ka ïa ka daw wa pynman ïa ka Thadmynri wa u kyrpad ïa ka office wa u psiah noh shapoh elaka Nartiang. Te kwah u tip ïa ka daw haroh neibhah wa tang ïa ka daw lem tip hynrei mih noh pynban kam kini ki jingdawa. Te nga na ka liang yong nga kam Doloi waroh shi katto da ju bichar da em i jingwit jingthut ha ki para jan chnong lane iwan iwan ki jingmynsñiawthooh. Na ka liang yong nga kam Doloi shim khia wa pynbeit shim khia wa pynsuk pynshong suk pynshong saiñ ïa ki khon yong ki chnong ki thaw hapoh ka elaka. Te na ka liang yong nga da shim khia kat iwa ye wa lah kam Doloi pynshong suk pynshong saiñ ïa ka elaka. Te ka jingkylli toh wa na ïa i daw wa ka Thadmynri wan man waroh shi katto da man i kam shi bei kam shi khon shi pa. Hynrei mut wa phylla wan mut na ïa i daw wa ka Thadmynri pynman ïa ka wa u dawa sha ka council mut khlem da tip ïa ka dong ïa khlieh khlem da tip ïa i daw. Te la em iwan iwan i daw jit kiat toh pynpaw toh pynshia ki na ïa i daw. Hynrei u ong heh wa ka Thadmynri em ka sha elaka Nartiang toh kata toh ko bakla. Ïoh lehse em ki ïa ki daw na ka liang yong ka chnong Thadmynri. Jit kiat toh nga kam u Doloi wa synshar ki waroh shi katto. Hawa em iwan iwan i kam yong ki iwan jingeh yong ki ju wan ki sha ka office yong nga wa ïa pynbeit lane ïa pynsut ïa syllok lane iwan iwan i kam. Hynrei man da poi hangkani ka bynta mut na ka liang yong nga kam Doloi ym em ju jingtip ym em u syllok shuwa lane ym em u tip ïa i daw neibhah ïoh lehse em ki daw. Te la toh em ki daw khnang wa nga kam Doloi ïoh tip u bichar ïoh tip u pynbeit khnang wa ïoh lait iwan iwan i kynrum kynram hapoh ka elaka yong nga. Te nga duh ite hi kyntien te wat kam ha kajuh shuwa mkut te kyrpad ïa ka office wa em burom wa sngewbha bichar bniah neibhah na ka liang yong i da thoh shia i da pynshia sha council. Ryngkat shi katto leh council hi wa iwan iwan ki kam ki jingïatoh wa ki jingïatoh wa ka kamram ki yong nga hapoh elaka khamtam ka kam chnong yong ka Thadmynri. Hawa dep jied ïa ka wei chnong da executive sha council wat ki record sha council da em hi wa shi wan naduh mynnu naduh mynnu em ka Thadmynri hapoh elaka Nongjngi bad em ka em hi mo wa toh wa ju em ka hapoh elaka Nartiang. Te nga tharai na council leh jan em beit ki record ka mut suk bha suk bha ko pynbeit ini bad kamjooh leh na ka liang ka chnong Thadmynri leh kyrpad wa mut toh em ka jingsngewthuh na ïa i daw man toh tip na ïa i daw u lai ko sha u kwah ko kyrpad ïa ka council wa u lai sha ka Nartiang. Te nga duh ite hi kyntien kyrpad ïa ka office wa ym hau pdiang kam ïa kini khnang wa i kam ka elaka ïoh man i ku shong suk ku shong saiñ. Yong nga leh naduh shim kti kong waheh raij, waheh toh wa kani ka kam sar khadar hapoh ka raij, hapoh ka elaka Nongjngi, hapoh ka raij Namdong, khamtam waheh toh wa Ka jingïoh ïa ka shithi la poh ka JHADC lane la poh ka EO wa pynman ïa ka dorbar hapoh ka chnong Thadmynri, lei mynta ka Thadmynri u lai noh ka elaka Nartiang. Ko pynlyngngoh ïa nga wa chim kti kani kam man pait hini jingleh jingman yong ka na liang yong ka JHADC chim bad ka i bor wa u leh ini kam. Kat kam te ka chnong Thadmynri em ko hapoh jingpait yong ka elaka Nongjngi, hapoh jingpait yong ka Raid Namdong, bad hapoh jingpait yong ka chnong Namdong e waroh chikate. Chwa chong chnong ki hitai toh ka chnong Namdong e, e thaw ki u chong u sah ki u rep u riang ki waroh chikate. Waroh ki snem ku da lai chadien, mem ka wan ka wan ka jingkrum kram, mem ka wan ka wan ka jingawri awra. Pynban man hapoh ha kini ki snem ku ka jia ka mih snet kam kani. Rakat kam te nga le nga le sia pyrshah hi we toh kani. Wa ka JHADC u li pynman ïa kani ka dorbar hita hapoh Thadmynri. Wa u rah noh ïa ka Thadmynri shapoh ka elaka Nartiang. Te nga le katu ong we we toh ini kam. Na liang yong ka JHADC sngewbha kyrpad ïa phi kam ki nongpynlai yong ka JHADC wa sngewbha phi u pynbeit chwa ïa u pud u sam yong ka elaka. Wa toh la liang ka elaka Nartiang, elaka Nongjngi. Te la di ïa iwan iwan wa te wa chah phiah hini hitai bynta i pdiang i mem kutai i te. Te la toh hap chi ka elaka Nartiang ym pher, la hap chi ka elaka Nongjngi ym pher. Tang wa nangkong chwa pynbeit chwa ïa kini ki pud ki sam yong ka elaka. Ha chwa u rah phi ka chnong Thadmynri cha ka elaka Nartiang. Kani toh ka jingpyrshah liang nga le la liang yong ka Raid Namdong waroh kawi jing hi pyrtuit yong ka raid, rakat kini ku heh chnong ku em lang chru nga hini ku jing lang ni ka step hini. Kate toh ku kwah pynsñiaw. Te kat u kam te khnang u dam em ka wan ka wan ka jingïa huri hura, ka jingïa khih win, ka jingïa um snam, ka jingïa kulmar hini hitai. Kani toh ka jingkyrpad. Te la jia wa ka JHADC lai bad ki pynman bad kini ka dorbar khlem pep la liang yong ka paidbah yong ka raid hi lane la liang yong ki chnong hi ku em hini. Khamtam i ku em hini hi marjan hi ka Namdong A, Namdong B, Mukhnang waroh kini ki marjan hi nongmih ka jingkrum kram hitai. Te kat kam te khnang ïa u lait kini ki wan ki wan waroh kyrpad la liang ka JHADC wa pynsangeh chwa shisien ïa kani ka dorbar ha ka 25 tarik i wa pynbeit sam yong ka elaka. Kate ïoh ïa pait lang wa ni rakat u Daloi, rakat wa i, rakat wa ka elaka Nartiang di ïa pynbeit lang i khlem em ka wan ka wan ka jingïa kulmar ha pyrdi ni. La liang nga le kani toh kwah u pynsñiaw la liang yong ka Raid Namdong, hawei toh la liang ka JHADC, bad hiju i por wa toh la liang ka District Council, bad la liang ka elaka i wa em u Daloi Nartiang, ka elaka Nartiang wa ka elaka Nongjngi, i kwah ïa kani toh pynbeit chwa phi ki pud ki sam hi rukom wa toh la lai ka chwa lai lem pher. Kani toh ku nga kwah pynsñiaw ha pyrtuit yong ka Raid Namdong. To wi toh hynne ka sngi na ka liang yong ka hadien u da ïoh ïa ka shithi na ka liang yong ka District Council da e jingtip ka cha i ka dorbar chnong Namdong B. Bad kamjooh ne ka sngi na ka liang yong ka Raid Namdong bad chirup wa u Daloi da pynman ïa kani ka meeting bad dei lang wa ki waheh chnong wa em hapoh ka Raid Namdong da pynman ïa kani ka meeting ne ka step. Bad hadien wa i da ïoh ïa kani ka shithi na ka liang yong ka District Council, dap jingsñiaw khia ku khro namar wa ïoh ïa katu ka shithi wa na ka liang yong ka District Council, na ka liang yong ka JHADC da phah bad ko direct cha u caretaker yong ka Thadmynri ha ku pynman ïa ka dorbar ha ka 25 tarik kate toh ka sngi nyngkong. Kat kam ka jinglai luti hi, nga kam waheh chnong yong chnong Namdong B da em lang chirup wa ka elaka, da em lang chirup ka Raid Namdong. Kat kam ka jinglai luti hi chem wa em i jingduna ne em i jingleh bor yong ka council da leh ha kani luti. Te nga kam u bru wa kreh na ka bynta ka kam paidbah, wa kreh ha ka imlang sahlang bad u synshar ka chnong ka thaw, mem ju kwah ïa u pynmih jingawri awra ha wa kreh i. Te kat kam te kani ka jinglai luti yong ka council pynïoh em ka jingthut ne em ka jingtkoh ka jingpynlai yong ka. Neibhah lada ka hi e direct ko ïa kani ka jingthoh cha ka Thadmynri wa pynman ki ka dorbar chnong Thadmynri bad da pait ki lyngba ka jing majority wa kani ka chnong Thadmynri u lai ka cha elaka Nartiang da em sa ka jingthut. Bad nga kam waheh chnong wa em ha kani ka thaw ne wa em ha kani ka chnong, teng sar wa lyngba ka jingpynman dorbar yong ki hitai da mih iwan iwan awri awra. Te kat kam te nga phah ïa kani ka message ko clear cha ka JHADC bad kamjooh cha ka district, cha ka Jaintia Hills hi waroh kawi wa kam wa da na ka liang yong ka Raid Namdong da leh buh ko ïa ka shithi nduh nin ka sngi cha ka EO ha ko pynsangeh noh shisyndon ïa kani ka jingpynman dorbar ta chnong Thadmynri. Te nga kam waheh chnong yong ka chnong Namdong B leh u kreh lang chirup wa ka raid, u kreh lang ha ka imlang sahlang. Wa lada ka District Council hi pynman kani ka dorbar, tip i wa da mih iwan iwan u awri awra. Bad kat kam te lait ka khnang wa ka thma chnong ne ka thma yong ka elaka ne yong ka raid u dam ko mih ne u dam u mih iwan iwan i jingïa maya ne u dam u mih iwan iwan i jingïa, u dam u mih iwan iwan i awri awra ha kani ka thaw. Nga kyrpad ïa ka District Council wa pynsangeh ka shisyndon ïa kane ka jingpynman dorbar tai. Bad nga kyrpad na ka liang yong nga kam u waheh chnong leh wa u pynman chwa ki ïa ka jingpynbait pud pynbait sam hawei toh wa ka elaka. Neibhah naduh ki bun bun snem ha ka jingpynbait ïa u pud u sam yong ka elaka, ym em ïa ki pynbait haduh katne. Bad ha kine ki bnai wa da dep leh na ka liang yong ka District Council da phah ka jingtip sha ki ar tylli ki elaka, elaka Nartiang, elaka Nongjngi, ïoh pynbait ïa u pud u sam. Hynrei ha kane ka jingpynbait pud u sam ym em ïa u pynbait. Katto katne halor ym em ïa u pynbait, da ka District Council da pynmih ka da ka hukum da ka mawien wa ïa ka Thadmynri u pynman dorbar ïoh u ïa kata ka jingdawa yong ka Thadmynri u lai ka sha ka elaka Nartiang. Te katto katne na ka liang yong nga nga kyrpad chwa u shim shisyndon ïa ka jingpynbait pud pynbait sam yong ka elaka Nartiang. Bad hadien wa da dep u pynbait u pud u sam yong ka Nartiang, wat ka chnong Namdongbi lada hap ka sha ka elaka Nartiang leh, la toh ka bynta u hap i, ym em u sngewpher i, i u lai. Bad la ka chnong Namdong, la ka chnong Thadmynri hap ka sha ka elaka Nartiang leh, ym em pher. Hynrei kane ka jingkwah yong ka chnong Thadmynri ko em hapyrdi, ko em sharud shitai wa u kwah ka kawi ka chnong wa u lai sha elaka Nartiang, kane ym ye pdiang. Te nga kyrpad sa shisien u e kane khubor, kane ka message ko clear sha ki nongpait ïa ka JHADC, khnang u dam ïa u ïoh da kyrpad ïa phi u sangeh phi syndon ïa kane ka jingpynman dorbar ha katu ka sngi. Bad buh i leh lada mih iwon iwon ïa u ri u ra, lada ngait phi kane ka khubor, lada mih iwon iwon ïa u ri u ra, ïa u bah khlieh kane ka sngi. Te i kam ki waheh chnong ko em ko pait ïa ka jongsuk jongsaiñ wa im ye u bah khlieh lada mih iwon iwon ïa u ra. Khublei shibun.